Hai perlok bon kijing keli kiba pims ngau ka ongkom ne hadok kat no por ka simpor ban armet adin ba phia poikha bat ocean rang kaching armet chongka kanthe kamdei kumba phi perkhan hadin ba phi poikha bod ocean rang ka simpor arte yeu lane laite yeu ban armet. Let's breaking down. Nakabanta kaching long armet kajia enda ka George ocean rang kai kendo bat ka peleng choka kanthe ha ka banang kong ka George ocean rang ka hap panrung naka banta chongka kanthe bar bor kajia enda ka tiar chong ocean rang ka rung sha ka banta chongka kanthe ha kata ka por papi poikha bar ocean rang Henry kajia ada ko jong ocean rang karung ha ka banta chongka kanthe hang ta dei kalenti ka ka hap ban yai chngai kalenti bat ka jing ye poikha ka long ka wei na ka banta ban long armen ha ka wei le ne bon sngi ka ka le chngi ha ka banta chongka kanthe lane ka George ocean rang kala ban im hado Andrews ngi ha ka banta chongka kanthe ka George ocean rang ka hapan up ye ka peleng chongka kanthe ban kendo lang ki khot ka ovulation Henry enda ka jong ocean rang ka join bat ka peleng chongka kanthe ki khot fertilization ya ka fertilize eggs ka sedang ban he bat sedang ban rung syak ka plakon ya ka ne ka trep ka simpor hado shite yeu enda la poi pat kala syong ha ka plakon ki khot ka implantation ka perlok kaching armet chong phi ka sedang pura sing ba subscribe ya ka channel chong